Dear people of God, we request you, please forgive and forget in the name of Jesus and love each other. Bring peace and serenity in between so that people will come to know that you are children of God. Kum shi benta ban yasno ktilang bat ki paralok keleng ka syatei lami ngi khnang ban wan ra ya ka syong suk syong shngan ha po ka jelam Manipur ka Sacred Heart Secondary School ka badan ha ka shnong marmany ribhoi district kala penlong ya ka program ka bakerpang ha ka sngin kong kata ha ka Tarik Julai arjar ar paulai ha ka te ka sngi lasdang da ka jingyat procession ka bajar jar ya kabalas dang na kamadan shnong marman bat kabala penkot ha ka ying mani Catholic marman ha ka te ka peace march lawan bani shim benta da ki kena skol ki nong hikai jong ka te ka skol ki sister na convent marman rengkat ka jingwan ai mensiem jong Father Mac Thomas na dan parish ki balaya ra ya ki plakat ban penpau ya ka jing sngolam na ka benta ka jingdo ka bakraw ya ki palat spa ngot ki mensiem ki ying ki sem ki ying mani bat ki weide kabalami ha katay ka jalla ha kini kisngi bala len ki nong hikai bat ki kena skol ki lapen long ru ya ka jing yalom donation ka bakarpang kum shibenta ban yarap ya ki to ki brew ki bala shak ta na katay ka jing ya kan an ha katay ka peace march lapen long ru ya ki jing dwai ki bakarpang hapo ka yeng mane jong katay ka shnong bat lapen long ru ya ka jing terwai ka mas bakhut na ka benta ka jing wan phai biang ya ka jing suk ha ka te ka jalla da i Reverend Father Thomas SDB jong ka dan parish i balawan bani shim benta ha ka te ka program ka bakarpang Saint John chapter 10 verse 10. I have come to this world you may have life in abundance. Dear people of God in Manipur, we are praying for you, we are wishing peace to you. We are very sad to hear that you are suffering a lot. God has given us peace, and that peace may remain in your state, in each one of you. Be the Sacred Heart of School Marmain with you, to console you, to pray for you, to support you. Pa kun ba musim bakut amen ko blay ko pa badan bor nong bu nong thau bal ai ngi ya kalong reniang kaman reniang bala thau ya kalong brew man brew bal ai ngi ka jing start ka jing champang bal ai ngi ka boj ka bor ban seng ya kari ban seng ka jaj ban rew ka bi ka jingi iwe pa iwe ha ka ne ka sla khandeu kadai shisha ka jing Bhabar ke jing sebun ke jing me, ke sandur blay ke jing me, ke balabu ya ke long brew man brew hakane ke selak hendeu. Rangka blay cai kan rat mela aingi ya ka bor ban long ki balai lut ha ke jing im ha ke jing mut ha ke jing perkat ha ke jing tray ha ke jing kata ke jingi. Ai kumta ablay cai kan rat ya ke jing start ber ke jing champang hangi ki brew ba nginla man penun kam hok ya kane ke bor kaba mel ai hangi iwe pa iwe ha kane ka klimat ablay try kan rat kum ki khun ki be ich ki jong me jong kane ka school Sacred Heart marman nyelum lang ban pan pau ya ka jing trang ka jengi rangkat bat ki henman ki para jengi ki basyong basa ha ka jala Manipur ki bayo mat menta ya ka jing janjar ya ka jing ha ka jingyai lanti jingki kum ki brew kum ka jaj ban rew bat kum ka jala barok ka wei ni amat biang sachisin ya ka roy ka par ya ka jing ya kum si para hapo ka state barok ka wei kum ta ha ka na ka por ni bo i ka na ki jing doai jungi hame khnang ba man tha sei ka jing san e ble ki jing me haki ba ka jing suk kan wan biang sachisin bat kalong brew man brew kan roy parum pare kasunong ka thau kari karaj bat ka jaj ban rew baro ka wei kan roy kat kum ka sandur ka jeng me hapo ka ram eu ka beik jungi hakane ka sala kan dew yakane baro ang kirpa lang ba Chris try jungi amen nginduwai sisin ko kpa jungi kan long ka bukhoj ka kerteng jeng me kanwan ka hima jeme kan long ka mon jeme ha ka kandeu kamba hapning
To ai ngi mentaki tingbam jingi ke bahala kesngi, batama ingi kerengkang jingi, kumbang ro ingma bagi balas nu ingi, badwat ilam ingi syaki jing pensoi, ngrai te pelat ingi nak basnu. Amen. Publi Kumaria kepada begijinge trial don batpala kerkoi panap dengkentei balakar koyo so po jeng pal Yesu Kumaria bakoj kumijong blade pur. These events and these happenings now, it has brought so many misfortunes to families, to people, to children, everyone. So today we join hands with everyone around the world, around the country, to pray for the people there, and especially people from all castes and religions and tribes will be able to live in freedom